Ki Borpulit ke East Khasi Hills District Lingba uba Vivek's aim IPS uba Superintendent of Police hagano phaisngi jong ka arpu pratrik yong arajar arpusan la pentim bahana ke ejahar bala mudui do Nonghikai subject Hindi haga school ba North Eastern Hills University Dr. Alok Singh ubala Kynnoh bala Shah Shoh ke Kynnoh ki samla puli haki khendiat sngi ki bala dem la kem yo samla Sandy Sotun President jong ke NEHU su Katkum ke ejahar haka arpusan trik yong arajar arpusan Dr. Alok ula ong bo ula Shah Shoh haka Kynnoh kabahan reu ngut ki samla hapo ke jingelam jong samla Sandy haka janmet arpusau trik yong arajar arpusan hakamra trekam jong ula ong bagini ki samla kila Kynnoh bo ula le politics ya kaba umpriang satya bat Kynnoh ru bo usha penam deka khanshi na rendang jong ula ong bo ula mensah ki kchat bat ka khli na gani ke jingwan thombor jong ki samla puli habakli uba Vivek ula ong bahadu menta ki dang kem tang yo samla Sandy badalor ki wei pat ki basha Kynnoh Donkti langhi ka an ka Ïaid shakmat ula ong bayo samla Sandy an satyan bishar hakmat ka yeng kashari. Yes, one arrest has been made. Who is the person? His name is Sandy Sotun, President NEHU. Okay. And whether he will be produced to the court today, sir? Yes, most likely today. And what are the charges against him? Assault, confinement. Any other arrest also? Or only one? The law will take its own course. Habatin, pej bahagi ki Shah plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka Shah plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka Shah plus F menta ka sngi Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya